Halo, ki prolog be ba thoin changa ki nong kersian barat ba jonga. Te hang ni video pe fnyo dang chi dang to dang shoot dep som. Just imagine. Namar ba ngamla ban set tang halade ngakwa ban keren ye ka e ka badon ban sem jonga. Ye phi ki nong kersian barat ba jonga. Te ngangek pidon pedeng gamet ka beset ka baklain kum bangang don pedeng gamet ka beset baklain. Te hang ni video ngakwa ban keren ban IAA lewat la ngam yo ban I something henry ngakwa ban IAA na sentur nanga ngakwa ban keren AAP kinong kersan jonga ngakamen bha pitip ngi kat ban mi kesngi wat apdeng jing bangam yo ban upload video man kapor hapdeng jing bon kam here and there seni setai henry pim pet pidang ya kersan nga bam kat banganang mi kisngi ngi banganang kiu ki subscribers songa te hang ni kapor ngakwa ban ai khuble kini ki new hajar tam ki subscribers ki nong kersan barat ba ki supporters songa khuble shi bon ep ngak comment bha do kata-kata ye ki jing kersan jong phienga so thank you so much nam ta ki jing kersan jong phienga ngamla ban siu kliang phi bat ngamla hero ban wan ski yeng sem jong phi ban ai khuble ki phi hen rai shim ya kade ke jing kren jonga hagni ki video langba ni video ngakwa ban ai khuble ye phi ye ke jing kershan be e ban jing kershan jong phi met ban seninga ba phi pen poi nga kat ni te kane kade ka we ka kalenti ka ba best pha bani kershan i we te mdai tangenga ye ki we ro kele ka jo hi te ngamdon e sho ngamla ban express ngamla ban ong hadok katno kata jing ai khuble jong ai phi and once again ngan kren shikentin tak english tok mo thank you so much yo let's don ki polok ki ba ki foreign te thank you so much shukriya yo let's say don ki polok ki polok ki ba bam sngot ho khasi hindi te khuble shibon ki polok khasi khublai chibon ya ki perlok benar te ngasngo komando kata-kata ya ke jing kersan jong phienga so nang yai kersan nga wat apdeng ki eke ba bangamla ban penmi video man ka pore phiro hanre wanam kan radin mo te wanam e nga marwai te ngan nga persang menilai ban penmi video te setangkat tu ani ko mangai phi kadang ko problem te andal solve kene problem te ngan penmi video thar nam ta jong phi pin se yo chibon jing hikai pin se yo ki chibon ki jing ban toy lang ba video janga mo so once again thank you so much khublai shi bon ye jing kersan jong phi nga god bless you ngin se champan ha next video keep supporting me wat ki perlu ki mampat dep subscribe to the channel janga start now please kersan iwe ma te nam ta jong phi ki prolok ki bala sedang wanam do jing kermen phiro phin sapoi sekani ka thong ladam day today tomorrow day after tomorrow ladam day manta la sha ladam day la sha la shisni ma so once again thank you ngin sai champan have a next video bye